Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing penmi hukum ka office USIM ka hima maharam hakalai puai terik unai lur arhajar arpuar ban krong kajinai ki kaliket mau bat ki par mau hapo ka right sau semper kinong elam ka joint action committee jong ka sau semper ki bakan thop ye ki sau seng kata ka KSU FKJGP HYC bat HANM menha ka khat khandai terik unai lur arhajar arpuar kilalet ban ya kendo ye ki try par kumjo ru ye ki try kali ha nong rem wak mau pan ban khang persya bakimbet ban siu kabai khajana shaus e maharam namar kani kachaka kadang ha bapo kajing pet karat sau semper hadian kani kajing lek khang jongki usim kahima maharam ha ka pratrek urisau arhajar arpuar lalit ban ujor da ka ejahari ki laingot kinong elam ka GSC Hamausan Ram Police Station bat pengat ru ha ka kendon an 41A CRPC bat penlong kini kinong elam ka GSC hene ka sngi ka khatwai tarik urisau bakin net hajar yaladi Hamausan Ram Police Station haba ajing kran nakaliang uba Gilbert Karaswai chairman ka GSC bat uba Running Star Kharbani kila ong ba ka GSC ka penrem jor ya ka jingle khawpo jong usim maharam kila ong ru ba ka jingle jong usim kalong ban penting ko tempan ki kila ong ru bakat kom ka sekolah ka balaya soy hapdeng usim bamon sim ka hima maharam bat kirang ba ka right sau semper ha ka snam khat khandai spa sau pusau la kran shai bo usim ka hima maharam ula ban sensyar tangi gi kli brio amya ka khandau ka syam shu kila ong ru ba ka ni ka jingle jong usim ka ban sat shu ye kinong yalam komta ka GSC ka kentu ye usim bon sangi no shi sundan ya ki ba kum kini ki kam lem komta ka GSC ru kampan sie banya dikiwe ki lenti Ino yalam jong ka joint action committee jong sau semper hadin ba naleng usim ulapha ya ka notice ba kandon ka jing krong khajana ya ka kwari bodang te nong rim bahap apo ka jing pet jong sinang wa mapan naliang jongi ka GSC nglai syong kerki ya ka jialang ba hadin nang ta hakat kandai trik jong benai beladam ngialet ban ya kendo ya ki try parmau hang tai ba ki try crucial ban ai ka jing pentip ya ki ban naliang jongi ka GSC ki bahap apo ka super dalile ngi nam island hi ban penlong ki jing krong khajana daka office jong usim jong hima maharam bat hadin bangi kendo iki tegi try jong crucial ngila pentip yaki bakim dai ban seu dalile ru show sim ni maharam ban haju apor ngila maham ka sengiru ya unong krong ki balabu da ka office jong hima ba umdet ban krong namar ba hadu mentahi ngi nam don apok jing pet jong karaj super bat ngim jidon ka khajna nadu menuru apok karaj super bat hadin kata ka jing lej maham ka jongi ka jing lej ban pentip ka jongi ya tegi jakai try crucial ngiyok menta hakini kandiat sngi ngiyok in shakot naliang ka police station ng Mausundan police station ba hadin ngawan man mi menta ka sngi ngiyalap ba usim la ay ngilang ba ka FAR ki laingot ki noyalam jong ka JSC ki ba ay jingkran hak to sngi ba ngilej ban khange ka jing krong kajana hak te jaka te nong rem hadin ba la pengat ru yangi hagi la ay FAR ka section ka 41A CRPC ba naliang ka jongi ngi penpau ya ka jing pendram yu usim ya ka jing le kauput ka jong usim ya yangi hakisna balik no ngildon ka jiaki halo jing krong khajana jong u ka jing pan percentage jong u hari naliang ka district council badan buram ka ai ka stay order bat menta pat de ka jing le usim kalong bat penting ko tempan ingi bat ngi pak saya ka message ba saya usim ba pi penting kat ba penting pi berngam kat ba pi berngam pi ai ngi kat no ti FAR naliang jongi weu nyomat ngi namki naman ngiyang ka hok banyada ya ka dong ka than banyada ya geriti ki dustor jo ka right sau semper tengi pak saya ka kubol jo usim ba naliang jongi ki noilam JSC sau semper hi ngim dai ki kauput kumta ba nang sakmat ngil kat ang pidang penklut ngiru gedang klut kat ba pidang pencit kumbang ajukan ni barabor ba kum kino ilam siliang ka kajat asurok bat siliang patok kejingwan jemi jeng yang ne ban ai ka statement segi police department ban ditelang ban police department nala halo ka di jakot jong usim kapen pausai kapen sat ingi kino ilam kum tangi kan tu usim balong kepala un sange no ya ke bakum kini lem kum ta ngiru ngi ban sing habiat ki wei kelenti ka JSC ngi kran sai biang bat ngi kwa ban pen sai biang sa jisin abide bat ka hima ling usim ba kumba usim ula kran sai hang to ba gadang burom ya ka agreement nane ka sekolah ka kendai spa sopsau ba ka kenu siap kandai ban pechi nakaliang jong kirang ba apo karai sosuper te kumta ngiru menta
ya ketu ka kentin ka ba usim ling ba ka hima maharam ula ai hangi ba ngi udang buram ya ketu ngiru nang yai bats kam ya kata bathang to shu na ya ka notification kalau penmi haus nam arjar ar peuru uang banganang buram ya kendai pasok kasus kula bat kumjuru haus nam arajar udang perskam susu ya ketu ka kendai pasok tengi ngiyeng hakanong rem kaba ngistu baka biang kanong rem jongi ngim de ngistu ngim bakla bat ngengej baka hima lingba usimru uday masutu ya kane namar ba kumba plapen buram ba kumba plapen skem biang hausnam arajar ya kane kat kandai spa sopsau ngiru ngiye takanong rem padahal leru em ya kine notification kaba pa em lapen mi nginam pedang bat haoit mentakas ngingi ya pan kedu bat polis department ru nglayawan ai ka statement bat ngilio pan somiru ikot kisla kibedai bat kinong rim ke bangi ngiyeng bat ngengej ba kahima kadai basutu nang nasikmat kumbangi ngiyeng hakanong rim ke babiang bat kihimaru kadiban pediang ya kata